Kublai pi baro, para riba iet, sasisian ngawan shapi ban keren shapang kaklam, na uknyang jingpang corona. Ngilakular haka janta curfew, men haka arpu arterek benai leber. Haka ba mangi kum kari ngila pendap da kejingkit klia, bat kejing no senyang na kaliang iwei pe iwei inong India. Ki kena, ki nong shong shnong balarang ba, ki baret bat bakraw, ki baduk, ki babiang kayok kakot, bat ki bakham he akerdan. Baro kelea wan lang haka ni kapor jong kejing e. Ya ka janata curfew lawan ra jing job da iwei pe iwei inong India. Ka India haka ni ka curfew basisngi, kalepen i bahaba kari, bat ki beriau ke kendu jing e. Ki nong India ke trelang banyele persya ya ka. Don kam banyero ya pi baro na kebenta ka janata curfew. Paralok, pi yo sngo bat yo i ya ke jinglong jingman hakeleng ke perthai hakilat pathai kubor. Syapang ka klam COVID-19. Pili iru kumno kiri badon bor kila kala telot namar ka klam. Kam mut bakini kiri kim le ai ne kim don nikilat. Henrei uknyang jingpang corona usapriang step ba. Bawat apedeng ki jing persyang jongki. Ka jing ru kala nang kiyo. Kabami na ka jing kmi benya ba arbanai jongki ni kiri. Bat ke ka baki riu syampang ki ong kalong ba ka jing penya jengai na ki jakapat ba. Kadai kalat banyele persya ya ka ni ka jingpang. Pidai banya jengai na ki wei pat ki beriau bat syong bet halayeng. Don da kawai pat kalat ban yo jing shingan ban lat nyong nu kunyang jingpang corona. Ladang ngihap ban pensange ya ka jing sapriang ukunyang jingpang corona. Ngihap ban pendukut no ya ka jing ya bet kene ka jingpang. Don ki beriau ki basnguthuk bakla ba ka jing penya jengai kamut tang ya kitu ki balayo ya ka COVID-19. Kam dai kumta ka jing penya jengai ka dai na ka benta baro kinong shong shnong ki long yeng bat ki dekhot jong ka long yeng. Ka jinglong bamdan jingkit kle jong ki katuk ane kala ban bu ha gajing ma ya gajing im jong ki khon jong phi ki kme ki pa jong phi kalong yeng jong phi ki parlok jong phi bat kari barok kawai ngim sngola ban modur ka e ka dor bak India ka hab ban siu lada kini ki jingle bamdan jikit kle ki dang beteng ha kini ki arsngi balalet kaladon ka jingkhang kherdap lut ya ki e ha ki babon ki benta jong kari ya kini ki lat balashim da ki sarkar jela dai ban shim khya da ka bayo jing hi kai na ki jing shem jong ki riu syampang ha kaliang kakot kakya. Bat na ka jing syam jong ki wei kiri. Kari kan syam me karai ka bakong san baha. Nado khatar baje shteng senya hanin kamiet. Sngo baha sngap baha. Nado khatar baje shteng senya hanin kamiet. Ha kari barok ka wei. Kadon ka jing khang kherdap lut ya ki ai. Bat on sya ya no ban mi na yeng. Ban plat em ya ka India bat barok kinong India. On sya ya no ru ban mi syabar na la yeng. Barok ki jela, barok ki union territory, barok ki district, barok ki shnong, bat barok ki dong, ken khang kherdap lut. Kania kalong hi kum ka curfew, kan kham perking banya ka janata curfew. Kania ka day ka sinjam ba kongsan, banele persya eka klam corona. Don jing artatien, ba kania ka jing khang kherdap, kan sakta eka yok kakot jong kari. Henrei ka baplat em eka jing em jong iwei pe iwei inong India, kadai ka bawan hakmat na ka benta jonga. Naga benta ke sorkar India, ke sorkar jela, bat ki bor sensyar. Namar kata nga kerpat yapi, bapin syong hakijaka bapidon hakari. Naga daw ka jinglong jingman bamenta, kani ka jingkhang kherdap, kan terekam arpuwe sngi. Kani ka mud, bakini ki arpuwe sngi, kilong ke bakong san bahayangi. Katkum ka jingbatay ki riu syampang hakakot kakya. Ki arpuwe sngi kilong ke bakong san, ban pendukut no ka jing sapriang, kani ka jingpang. Lada ngimla bantek lakam mekanika klam hakini ki arpuwe sngi. Kari bat kalong yeng jong pi kin sejenjar arpuwe snem. Lada ngimle ai hakini ki arpuwe sngi. Bon ki long yeng kin sejot junom. Namar kata hakini ki hendiat sngi kelet no ban let jinglet. Shong bet hayeng bat le ya kawai shong bet hayeng. Paralok karai bamenta ke sngi kalong kumbadroy ulan balatip kumu Lakshman Rekha haki jingkhang jong pi. Pidai ban kan mau, ba pila ban khot, ya ka klam na u knyang jingpang corona, syaki yeng jong pi, lada pimi na la yeng. Pidai ban kan mau bagi paralok, ki paramarjan, bat ki bahayeng ki bapia kendo man la kasngi, kila bandai ki bara, ya u knyang jingpang corona. Pidai ban kan mau, baha ke basdang, ki beriu ki basya akta ha u knyang jingpang corona, ki i kum ki bakot bakhya, bat kim tip bakila yo, ya u knyang jingpang. Namar kata, Shemi kilat jeng yada de kebasyong bet hayeng. Dan na pedeng jong pi hayeng,
Pilapa ya kani ka kubor ha karukom ka baper na kiway le ase leng ba ka social media. Nga internet e kaway ka bana ka mga kwa banya sambat pi corona koirot par na nikale. Lane wat mi syaki surok. Paralok ki reu syampang gilaong balada menta ka sngi dan bayo yunu kunyang jingpang. Kala ban syem por bon sngi bakin pau kidak kishin. Henry klem datip u kunyang jingpang ulapur sa syaki way ki bayakan do badia jan batki. Kakai pot na ka World Health Organization ka ong ba iway ibriyo ibalayo e ka jingpang. Ila ban kta bat pensapriang syaki spaangot ki way pat hapo ka shitayo ni shiposngi. Kane ka mod ba ka pur stat kum kading. Kadan sa kaway ka jingken jang ka World Health Organization. Paralok kala shimpor henriyo punyo sngi ba ka jingdan ki briyo bayo yu kanyang jingpang corona. Bakan kiyo syaka shilak haka pertay. Hadian kata sa shilak kala yo hapo kakatway sngi. Superkat haka basdang shilak kila syakta haki henriyo punyo sngi. Kat ba ki shilak ki bayo hadian pat kila syakta hapo kakatway sngi. Kaya gabas ngusir kay kalong baga shimpor saw sngi bau kanyang jingpang corona unkta ya laylak. Pila ban ken hado katno kanyang jingpang corona upor stat. Habaw lasdang banpur kalong kabae ban pensange. Paralok kani kadekadaw ba syamlala ban teklakam hakiri kum ka China, USA, France, Germany, Spain, Italy, Iran. Bat kan mau bagilat sumarpang ha Italy bat USA la shimbe kidai ki babahatam ha kaperthai. Ha padang kata kini kiri kem shimlala ban penduna ya kejengkta uknyang jengpang corona. Kajeng keli kalong hato dan jengkermen ha padang kini ki kai kejubab kai kalat balak ban shim. Paralok kajengkermen kawan na kitu kiri ki balala ban teklakam katu kat ni yauni uknyang jengpang. Kinong syong shnong ha kini kiri kem shimlami na layeng haki bon tayo. Kinong syong shnong haki ni kiri kila bot iki jing batha jong ke sarkar. Bat na kata kadaw kila poy sya upot ba kila jan lat na kene ka klam. Ngiru ngide ban nget badai tang kene ka lenti bat ngim dai ban mi na layeng. Ladalong kumno ru ngide ban syong bet hayeng. Kalenti bangila ban plat yala dia na uknyang jing pang corona kalong bangim dai ban tam ya upot jong ki yeng jongi. Jakat baja ngide ban syong hayeng. Kalat banyada yangi na unu kunyang jingpang kalong ban tam ya ulan baladro ulakshman rekha. Ngihap ban sange ya kajing sapriang unu kunyang jingpang. Ngidan kam ban pendukut ya kunjri jong kajing sapriang. Paralok ka India kadan hakata kerdan haga bagi jingle jongi kin lam yangi ban penduna ya kajing kta kan ya kajing len shop. Kaladai kapor ban penklan ya kejingkut jingmut sa sisien. Kaladai kapor ban peni ya kejing yasha haman lagi senjam. Ken mau habadan kejing im dan kejing kermen. Kaladai kapor ya kejing yasha bat kejing buat renti ya ki. Kat badang don kejing kang kerdep bagari ngihap ban bat ya kejingkut jingmut bat kakular. Ngakentu ya pi baha kapor ba pisyong hayeng. Ken mau bat duai na kebenta ki brio ki babo yala kejing im ha kejing ma namar bagi pendap ya ka kamram. Kan mau ki doktor ki nurse ki nong tre ha kalan sumarpang ki batre sngi bat miet ha ki hospital. Perkhat igi bapenya ya ki hospital ki nong nya akali kit nong pang ki ward boy ki nong pen khot ki basyakri ya ki wei ha ki ni ki por ki ba e. Sngob ha dwai na gebenta ki to ki batre ban senret ya ki jing pen khot ya ki shnong jong pi. Ki saudong saukun jong pi. Ki surok bat ki jaga pat ba. Ban penti kena ya ke jingrat dengkong yau niu kenyang jingpang. Pidei ban perkhat ru na gebenta kinong pathai kubor. Ki batrai ar pusau kenta ban ayah pi ya ke jingtip ke badai. Bat ki basya apat yala dia ha ke jingma jong kene ka klam ha ki surok bat ki hospital. Pidei ru ban perkhat syapang ki pulit. Ki ba klem na kuslai syapang lagi longgiang. Ki trai sngi bat miet ban pelat im ya pi. Bat ki mat pat ke jing bitar na ki katu kan ki brio. Ki jela bat ke sorkar pedeng ki trai stat ha kan ki jinglong jingman ke bami na ka klam corona. Ngishim ki lat ban dan jing ha ke jing em baman ke sngi. Ngishim ki lat baro ban penti kena ban yaidon ki mar ki mata bekongsan. Kadai ke jing shisha bagan ke jing yat lenti bas ngosi kelawan ra bon ki jing ya ki brio ki badok. Ke sorkar pedeng ki sorkar jela ki seng trai mon ngobha
bat ki emlang saalang ki trei ban pendunai ki jing jong ki breu ki badok bon ki breu ki lawan shakmat ban yarap yaki paralog ngi shemi ki lat tang ban khmi ishwa ya ke ke badan kam man kesngi hendre ya ke badan kam man yada ya ke jing ke sarkar kala shemi ki rai halor ke jing jing mut jong ke World Health Organization ki jaka pule bakmi ibnya ya ke kot ke khya bat ki reu shampang ha ke kot ke khya menta ke sarkar pedeng kalamang khatsan hajar klur tengka ban pen klanyi ki jingdon kam ha ka kot ka khya ha kari ban sumari ki bayo opang COVID-19 daga bapendan kam ya kene ka pisa nginla banang penbon ya ki jingdon ki jaka tes ki tiar gitar banyadai la de ki isolation ward ki jingthia ha ICU ki ventilator bat ki we ki jingdon kam rengkat bat kine on le ru ya ki jing hikai ki doktor bat ki nong yarap hagalan sumar ngalaken tui ki sarkar jela bahakum kene kapor kabawana khmat yaki kadai banlong thek tang ge jing shakri hakakot ka khya ngasngu kmen bagi riu shimet ru ki trailang bat kershani ki brieu kane gari hakane kapor jong ge jing bat ka khlam ki hospital bat ki lab jong ki riu shimet ki trei bat ka sarkar hakini ki por ba henrei paralok phiru phidei banlong ki buhusiar namar rak batip ne khlem datip ki sapriang ki khubor hamsaya kentu yepi ban nget ikini ki khubor hamsaya bat ki jinget biet kalong ka badan kam baya ki jing jing mut bat jing batha jong ka sarkar pedeng ka sarkar jela bat ki doktor deban buat ka kerpat yepi balada pidon ni ki dak kishen jong ne ka jingpang sngo bha wat di hi ye ki nu ki dawai klam dia kren shwa bat ki doktor ka jing bam sut nyo kala ban bu ka jing im jong pi ha ka jing ma shu paralok ngangit scam babarok kinong shong shnong hakani ka por jong ka jing bakin bot iki jing batha jong ka sarkar bat ki bor sanshar arpuwis ngi jong ka jing khang kherdap ka de ka por ka bajrong nrei ka ne ka long ka bakongsan na ka banta ka jing shingan jong pi bat ka yeng jong pi ngangit scam bak India tang bakan la bante lakam ya ka jing da ka jing job nrei kan long ka job hakum ka ne ka por jing sumar bhai la de bat ki ba iet bathon jong pi Jai Hind.